ka perthai jongi ka dei ka perthai ka baret ba do ka tata banya nu jor bat ki we ki met nang ki badan hapo ka te ka haw bat ki breuro ki badan hapo ka ne ka slap perthai jongi bat ki breu ki basang basa shakiri ki balakham nang giri ki balakham ki kum kari Amerika, England, France, Russia, China ter ki breu ki basang ha ki te kiri kim chu ne ban shong klik ti khlam da le ai la ne khlam da le pej bnia shaki jaka ki benta ki ba ki breu ki mla ban poi bat kata ka jaka ka de ka haw ha ka ba kini ki break basang basa hapo kita kiri bonsin ki juya le bej ban poi sapo ka te ka haw ban wat nia ba ka e ka badan chalendat chakane ka perthai le ne ka e ka badan sabar chakane ka perthai ke jongi te we ukhna ba pule hapo ka te ka Sydney University ka badan hapo ka te ka nong ba Sydney Australia neukna men ka khat artarik ubnai Oktober usnam arajar arwe ulalap ula syam lane ula yosngau ya kata ka radio wave lane kata ka sur belawan mi nasya pedang cokate ka Milky Way ka badan hapo hangtai hapo haw kene ka Milky Way ka dei ka bahe bat ka bayar ba do kata ta bat ka ba omla ban modor namar balai ba kene ka perthai jongi ubnai kasngi umat benang mas bat ki we de ki met benang ki bayan ba ka perthai jongi ki download hakan riang cokate ka Milky Way bat siapa yang cakap Milky Way dang dan sadaki bilian teli ki mednang ki ba la jengai ba hadu kata ta nakane ka slap perthai ke jongi bat ki scientist ru hadu menta menek klam la ban pentikna ba hadu kanu teli ki te ki Milky Way ki dan hapo kate ka haw bat kini ki scientist ki la super dek ru ba ki dan da kum ba ki bilian ki trilian teli ki Milky Way hapo kate ka haw bat kini ki de kita ki Milky Way ki baki scientist na po NASA ki leyo ban shandor hapo katika haw bat kini ki de tangki kendiat na pedang kita ki bilian ki trilian teli ki Milky Way ki badan hapo katika haw ka bayar ba bat modor kai ma phiru bat tangha kane ka we ka Milky Way ka ba kane ka perthai jongi ka danru ka jingcai na we met benang sha we met benang kalalong shaba palat henrai dang dan pat sadaki bilian ki trilian teli kum kane ka Milky Way kaba kini ki met benang ki ba pher ken dan hapo kata kam Milky Way balong ba dei nak kata daw ba kini ki alien ki la ban dan shisha hapo kata ka haw namar balai ba hadu menta mane ki scientist watang ban wat bani tang hapo ka Milky Way la deru ki khlamla ban wat lut dan ki khlamla ban poi lut bat pechwa hakini ki singi kendiat ki bala dabru ki scientist ki bana pokari Amerika, China, Russia kilaya le ban pen poi tang met benang mas lelai ude badang jan ma baka perthai nek syam sitam ban poi mas bat perkhat ban poi pat sasha ki weki met benang ki badan chapdang jaka ka Milky Way kalang ka ba ba hadu kata ta yangi ki breu tela ong ba utu khna manesh khmar ubadai na poka Sydney University ula phla ula yetho ba ula yasngau ya kata ka radio wave lane kata ka sur ka balawan mi na chapdang jaka ne ka Milky Way jongi ha ka ba ka ne ka perthai jongi ro ka dan lang par hadu menta manek scientist ki khalmla ban pen poi sadu siapa jaka Milky Way bat marba kane ka Milky Way badan jangiru siapa ki bon ma ki met benang bat ka syam jenjar ya ki scientist bakin boy bat chuchuru hadin bakane ka khubor bat kumjuru ka sur jaka ka radio wave kala sapriang ha kalang sodong jaka perthai hadin baki beri ki laya share ki pai ba na sachna jaka ri Australia ba kumjuru ha kalang sodong jaka perthai ki la ma ba bat ki la ong ba kane kala bendai kata ka sign dan kata ka dak dan kata ka warning sign ya ki pai ba jaka ka perthai baka jingjia ka basneo la neki noki kinja ki balong sneo kilaban wan ban hiartma la neki laban lenshap la neki laban wan jia hang ne pos la perthai jongi hakino ki por dan ne hakino ki benta jaka ne ka sla perthai ke jongi te jingkeli menta kami chapi ki pai ba saya jubab apa jaka ne ka video haki comment section baka jingkeli kalang ba hato pilaban nget baksa da ki weki jai jing thau kilaban dan hapo katika haw dan ne kita ki alien kilaban dan hapo katika haw mar balai baka ne ka haw kalang ka bayar ka ba do kata ta tang hapo kane ka haw ki galaxy lene ki Milky Way da ki bilian trilian teli ki galaxy ki Milky Way ki dan bat kito mene khar artli ki de ki galaxy ki bangla pani example henrai la angru ba hapo acha ki galaxy hapo acha ki Milky Way ki met bedang ki ba pher ki ba de ki bilian ki trilian teli balong kum kane ka sla perthai jongi ki dan hapo acha ki te ki Milky Way lene hapo acha ki te galaxy bar hato modor mapi laban dan bagi weki jajing tau hapo ki weki met benang hapo katika haw namar ba katika haw kalang bayar ba do kata ta bat ka ba am laban modor da lelai ru em bar hawaj ladangi ki brengi em hang ne pos la perthai jongi ru sadaki million dar spas nam ngam tharai ba ki breu ki laban poi na ka we ka galaxy sha ka we ka galaxy la ne na ka we ka
Milky Way syakawe ka Milky Way namar balai ngi kibreu hadu mentaman nero tang hapo ka Milky Way ladero ngi kamla ban syanglot namar ba ka Milky Way kalang ka bahe ka bayar ba hado kata-kata ban mentas ngap no ya kana kasur lani kata ka radio wave ka blami na syapdang jokane ka Milky Way jongi hakaba kane ka perthai jongi ru kadan